khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka basa die dohkha ha Ïewduh Shillong kaba dei kawei ka basa kaba khapniah na ka jingïabeh ki paidbah ban wan thied ïa ki dohkha doh um. Hynrei na ka jinglap ba la khleh da ka dawai formalin ïa ki dohkha, la hap ban pynsangeh noh shuwa ban die ïa ki dohkha kiba heh. Hynrei ha kine ki ar sngi ba la ïaid ban die noh tang ïa ki dohkha napoh ka jylla ne ki local bad na ka jylla Assam, la ïohi ïa kane ka ïew ba ka la hiar bad duna bha ki nongwan thied dohkha. Haba ïakren bad ki nongdie dohkha ha ka 12 tarik u Jylliew 2023, ki la ïathuh ba ki don kiba wan thied tang katto katne, hynrei ka jinghiar jong ka ïew die dohkha ka la long shaba palat na kaba ju long baroh shi katta. Bad kane ka jinghiar ka dei namar ba ki paidbah ki dang khohñioh bad artatien ban wan thied ïa ki dohkha, namar ba ki dang don ka jingsheptieng ba ka don ka jingpynbna ba khleh dawai formalin. Ki la pynshai paidbah ruh ba kine ki dohkha local kiba die mynta kim don jingktah ei ei ïa ka koit ka khiah bad ki long kiba khuid. Ha kaba ïadei bad ka dor ka mur ruh ki la ong ba ka dang long kumjuh bad kam pat kiew lane hiar. Haba pyrshang ban ïakren bad ki katto katne ngut ki nongthied, ki la ong ba na ka liang jong ki kim don kata ka jingtieng bad kata ka shong ha ki nongdie, namar ki la dep ban pynshai ba mynta ki die beit tang ïa ki dohkha kiba napoh ka jylla bad kam don kano kano ka jingktah, kumta na ka liang jong ki ruh kim don ka jingtieng. ऊपर ले जाएगा तो इधर ड्रम तो रखा रहे तो, नहीं तो उन लोगों को आयरन को भेजो। Shong ne, oh. Hangne. छोटा नहीं है, छोटा नहीं है। 320 वाला भी है। Phi lah batai khyndiat, phi sngew kumno mynta ba phi wan thied dohkha na ka liang jong phi? Phi don ne mynta ka jingtieng? Mynsngew kumno mo, namar ba shisien ba ka la khang da ki bor kiba halor te ngi hap ban pdiang ïa kata. Te kaei pat kaba i ba ka ngi hap ban peit ba kan ym ktah ïa ki nongdie ki nongthied ruh kumjuh. Ki dei ban pyrshang ki lad ki kumno ban lah ban restore biang ïa kaei kaba ka ju long baroh shi katta. Ha kane ka por ba ka safety ruh kan don ïa ki nongbam. Te kumba ngi tip mynta kane ka jingwan jong ka dohkha local, ha kawei ka liang ka pynshlur pat ïa ki nongrep jong ngi kiba rieh dohkha kiba leh leh. Tang kata ruh kan ïarap shisien namar kumba ngi ïohi ka demand bad ka supply ym ïahap. Ka demand ka jur, ka supply na local ka duna. Ngi kata ka wan nabar hi. Lada ngin jin da la dap na kaba ka dap na lade hi ngin donkam nabar ban wan ka dohkha. Te ka long kajuh hi ka doh ne, ka jhur ruh ne, ka dohkha ne, ka doh masi, doh sniang nabar ruh. Ngi donkam ban pynpait mynta ha kine ki bynta kiba dei. Khamtam ha ka dohkha, doh sniang, doh masi. Kino kino ki jingbam kiba long, mano as a whole ka long agriculture, fishery development, horticulture development, ka ar ka long. Ngi donkam ban nang shuh ïa ki nongrep la jong te ban ai ki incentive, subsidies kine kitai na ka government, nang ki nongrep kin lah pynroi shuh shuh ïa ka kam kaba ki trei kein. Ha kajuh ka por kan solve ïa ka unemployment problem. Ki don ki khynnah ki briew ba la nang la stad, kim lah ba kim ïoh kam ïoh jam, briew ban seng kam la nadir um lah ba dei. Te lada don kum kata ki lad jingïarap, ki lad jingkit long kan nang ïarap shuh shuh ban improve ïa ka economy ha kajuh ka por ïa ka unemployment problem. Thank you. Te na ka liang jong phi, phi sngew kumno mynta namar ba ngi la bna bad khleh dawai formalin te phi wan thied dohkha, phi don em kata ka jingtieng ne ka jingpatpatien? Ym don ka jingtieng namar balei nga kyrmen khlem da kine kiba die dohkha ki die ha local hi. Bad kumba ngi ïohsngew kaba nabar ka mon shuh te ngim don kata ka jingsngew da kumno bad ba sngew artatien. Ngi shaniah ïa ki nongdie ki jong ngi ba ka dohkha kaba ki die kaba la long kaba khuid kaba ym don kano kano ka jingtieng lane ban ong ba ka don kata ka jingkhleh formalin lane kino kino ka jingkhleh lane kano kano ka adulteration long ngi la lait na kata te. Mo, kaba shu tieng mynta ka long tang ka doh masi, doh sniang ruh ym long bam, doh masi ruh ym long bam, la sha tang ka syiar ruh ym long bam. Ngin tip ngin bam pat dei. Ngin bam ka jhur ka jhur mynta kaba rem, nang khamtam nang ka doh, nang ngi ka si nang peit nang khamtam ka doh, ka dohkha ban ïa ka jhur, jhur kaba rem mynta kaba mynta ke. Phi ba shait thied barabor trai phi tip ka dor ka long kumno, ka ïapher kumno kaba heh bad ka local? Nga peit mynta ngi ka dor kajuh hi. Ka local ke, local ka dohkha ka kham rem ïa baroh shi katto ruh. Haba ka dang wan ka dohkha kaba nabar ka kham rem ka local kaba wan na Assam, kaba wan nangne na ngi ruh. Hynrei mynta ba dang ngan da sngap kumjuh ba dei ba wan tang ka local ba sngew kata ka dor kam dei pher. Ka long more or less kajuh. Kal te ngi don tieng, ngi bar te ngi tieng ngi bar. Namar ngi i ba. Oh, ngi peit khubor te. Ki don em kiba pyntieng ïa phi mo lyngba ki? Em don pyntieng ka, em don pyntieng ka, ba ngi pyntieng ba local la check te ngi pyntieng ka. Ngi ba la check, la check te. Ka long kumno ka dor mynta bad ki dor ba heh? Ha ka jingpeit jong phi ba phi shait wan thied barabor, ka don em ka jinghiar ka ïew dohkha kumne? Ba nga thied kajuh ki la ai kine ngam duh. Nga thied kajuh ka dukan. Ka mut phi ruh phi die dohkha kan shnong ne, ma? Ya? Phi ruh phi die dohkha? Shnong. Ngam die dohkha, ka tang nongbam la. Nongbam la de. Ka mam tem tip ra ka bom la ngi la heh kata te ngi bam ka dohkha. Ngi la heh kata te ka dohkha. Kam shah mo. Ngi ta ka dohkha hi. Te nang tieng, tieng ba ïa die. Ka shong i nongdie ba ki die te ngi nang thied, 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 thied. Em long phi don em kata ka mynsiem namar ngi la bna khubor ba khleh dawai formalin, khleh phi ki nong. Ba ka dang ngi nang thied ngi. Ba nga shimet ngam dang song jong ka ba pa ïa die. Te ka mynta ka dor ka ïapher kumno ka dohkha kaba rit bad kaba? Ka dor ka nang ba squam da thied. Te nang ka thied. Te nang da kali ki die mo die. Ka na ka liang jong phi ba shait thied ka don em ka jinghiar ïa ka ïew ma phi shait wan barabor na ka liang jong phi? Tip ka ïew te ngam pat man ïew phi. Tang mynta. Tang mynta shisien. Te ngam tip ka ïew ka hiar ka ïew. Tang ini ba die. Ka ïew te ka duna ka hiar pat. Ka long ka jingdie jingthied. Hiar sha ba palat te. Bun ki briew ki artatien. Bun customer ne ki bun ki ong ba ka pat ïoh jingpynshai sorkar. Ki long tang, ki long tieng mo. Ban long tang dei na ka liang ban la. Mana ka liang ban long meeting mana kitu kita ïoh ba dep de. Te ka sorkar nangta DC ko. DC nangta ong ba ki tang ki kha local ki mut. Tang ki kha local kine ki kharit ki mara kam te. Ngi lah ban die te. Ka kaba te, ka ban pat ïoh jingshai. Ka ban pat ki pat long khuid, ka pat long clear, ka mut ngim pat lah ban die ki kha heh. Isi kum ka kaba, ka baus, ka panggas, ka pamphlet ba ki ong RC. Ka rup chanda mo ki ong kata ka Hindi, di kata. Khat te kham duna hi mar te i pat ka ïoh te. Bun ki briew ki artatien ki thied. Hynrei na ka liang ka jong ngi te ka khat kham duna hi ka khuid te. Ka shong sang ha ki thied te ha ki customer. Ki kine ki dohkha. Ha? Ki dohkha. Kine ki don ki khan merda nangta khaski, khun khaba, Nangta kha bam phlang, kito kiba shu ong kha dkhar, kha dkhar kham kumno kumno shu ong. Kita ki bun. Don kiwei kiwei jait dohkha, kha bual, kha ïing. Don ki bun jait dohkha. Bun jait. Kumno kita hi ba ngi lah ban kha bah. Kumno lah dep kata ka 15 sngi te, ka sa pynshai te, sa tip te la ka khuid ne la ka, la ngi lah, la ka khuid ym pat khuid la ngi sa ïoh. Ram pat ni te, ram pat ni te, la extend ne ka hiar, la ngi li ba shu im ja nang ba shu, ba shu nang ba kamai nang lem. Adu sha dong jingel kam lut. Ka shu, ka shu, nang ka sa ju, nang lem. Kali ba men kine li bun la shu bret. Ka jingim ba khraw ba. Te long tam, te tang katai. Long kharit te buh, ka duna ha ka ïa. Ïa kam long shuh kumno mynta. Mynta. Kumne ruh la jar te, la jar te. Jar te, jar te. Kine ki dohkha barit ju khleh dawai formalin ma? Em, kim khleh da. Namar kine ba napung, ba ngi ri hi hoi. Ïa ban ai ki don ki dawai long tang kine ba ai formalin. Ïa ban ai ba ki wada kham sa kham ni te. Long ki dohkha long kim tyllad kim sngat te. Kim sngat kim plung. Ïa ban kam ki dawai ban ai ba. Long dei ba da kham ong ta kaba ba ai formalin. Kham don jiksa ïa ki rit te. Ma ki don ki don ki dawai long ki don ki ba. Te shi kum syiar baroh. Hap ar mo, hap leh ba kum syiar. Kum ki bru, kum ta kum ïa ki, kum chong nok. Kum ïa kine ki masi ruh ki don ki dawai te ki leh ba kaba. Kin tei, kin sngaid te. Te ki dohkha kumta hi. Kine kum don, kum don jingktah la ki bam, ïa ki kharit te. Kharit kum don jingktah te. I hap ban ki ka khuid te. Long ki pyllait ïa kum tu kan shu buh da ka jingkum te ki pyllait ïa kum shu buh te ki sa ïu thymmai te da ki ai um nok te da ki thymmai te. Ai ma. Long long kaba. Ngi i ba kane ka ïew basa dohkha kham ngiah bha na ka por sha ka por. Te ngi i mynta ba ka la kynjah kumne. Te katno ei trai ka la jingdun ka jinghiar ka ïew dohkha. Phi lah ban. Hiar sha palat ki, hiar sha palat. Na ka 100 te ka mut ka la hiar sha palat. Hiar sha palat. 100 ka mut 10 hiar. Ka long la duna palat te. Hiar sha palat. Tang kharit ki ma hi. Bun ki beh ka heh mar ka heh beh ka long ka long ryntih te. Ka long ryntih ba bam paidbah te. Ka heh. Ka long baret, baret teng teng. Don kiba rah, oh, ngi hap rah. Ba kiba, oh, jomong ka kharit ngi bam lah ban die, ngi die hi. Taba khat ba bun ki lei ba, oh, ki tam ta kiba ki ong teng teng ba men suk jied sha. Ka ki khulung. Bun ta ki rah kaba ka se man ki ong ba ki rah kaba ki ba. Ïa, at kumta long ka poh long ban ïoh pynjied sha. Te, kumta. Kaba long ka ïa, long ka ïa te, long ba tu. To khyndiat. Lehse ka jinghiar jong ka ïew ka dei ka jingtieng jong ki paidbah, ngi ïohi ba ki paidbah ki la kren ma ka dohkha, ngi tieng mynta ban wan ki dohkha. Kaei ka khubor jong phi pat ki nongdie ki paidbah? Em long kam ki paidbah kim dei ban don jingtieng. Kim dei ban don jingtieng namar la Mynshuwa na ka ha kane kaba ki die kane ka kharit em nga la pynshai phi mynne. Ong ba ha kane ki kharit kam don ki namar kam don kita kumba ki ong hata ba ai kaba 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 ai formalin. Kam don ki, kam don ki namar kine ki wanrah na poh Bhoi. Poh Bhoi ki poh kumba ki ri hi mo. Te kumta kam don ki, kam don kita ki paidbah kim dei ban tieng te. Ki lah ban thied ki kharit. Ki lah ban thied ki kharit. Kim dei ban don kita ka jingtieng ban artatien. Ïa mynta ka sngi ka kham poi bun ka mar. Te kham ngi la ïaleh ban pynbiang ïa ki dor ki mur. Te ka long mynta ka shong ha ki paidbah ba kin namar na ka liang jong ngi. Nongshong basa ki la pynbiang kat kaba ïoh ka mar kaba biang kaba ngi lah ban ïa bam paidbah, bam don jingma jingmynsiem. 100% ngi la pynbiang. Kaba dei bad ka dor ka mur ka long kumno? Ka dor ka mur ka long kumjuh kumba ju long. Kam don ka jingkiar, kam don ka jinghiar. Ka long kumba ju long barabor. Kaba dei bad ki nongthied ki long kumno, ki ïa wan ne ki? Ki nongthied ka long kumta hi, haba ka dang shu sdang ka mar ki dang ïa poi kumne. Ka dang don hi kine kan sa. Khonñoh na ka liang ki nongbam. Namar ba haba ju asngi ki khubor, ba ki khubor hamsaia kiba la jia, kiba ka dohkha ka nongbam, ki nongbam ki pat ngi jingshaniah ha ka liang ki nongbam. Ha ki liang ki. Te dei na te daw kan kham duna khyndiat. Kan shu bor hi katto katne sngi. Ki paidbah kin ïoh ïa ka jingtip kaba bniah. Kaei ka khubor jong phi sha ki paidbah ki nongthied? Ka khubor ka long ba ngi na ka liang ki nongdie ngi la pynbiang kaei kaba ka sorkar ka la ong ka batai ïa ngi ba ngin pynïaid ïew kiei ki jait mar, kiei ki jait mar pynïaid ïew. Te kita hi ka khubor ka long ma kiei ki mar kiba ngi pynïaid ki long kiba sngap. Te ki paidbah kim dei ban phohñioh lane tieng mynsiem ne rit mynsiem ha ban bam ïa ki dohkha pynïaid ïew mynta. Kine kiba ngi lah ban ai guarantee ïa phi 100% ba kine kiba long non toxic. Bun ki paidbah mynta ki la tieng ong thied dohkha namar ki la lap. Ka jingshisha kam don ka jingtieng. Haba nga ïohi kine kiwei kiwei kiba ïa bam na ngi kine jingkylli na ki tieng eh. Namar ha man ki bam, ha man ki jingbam ki don hi ki jingsniew. Nongsor teng teng u pud. Ujhur teng teng u pud. Kino kino ki jingbam ki don kiba sniew ki don kiba bha. Ka dei hi tang ha jingstad ki paidbah. Kumno ban jied kino kaba bha kino kaba sniew. Shnong ka la hiar ma ka ïew khyndiat na. Ynda dei ban ong ka hiar ka leh long ma ka ki varieties ka dei ki kwah ban bam kim don. Ki dei haba ki wad ki varieties ki hap ban wad na sna wei sna wei na wei na. Ma kam don shi kam ïoh shi jaka. Ynda dei ban ong ka hiar ka ïew ka leh long ba ki varieties ba ki briew ki kwah ban bam. La long kajuh shi kajuh. Long kharit shi kharit kharit beit. Long ki kaba local kaba local beit. Ym ïoh shuh ki varieties ba ki kwah ban bam. Dei ne te daw shu ïoh ma ka hiar. Dei ne sha ka jingduna ki varieties. Te nangne shakhmat ngi nang shang ban wanrah ki varieties. Kine ki dohkha kiba rit em khleh formalin na? Kha im, ki wan im, ki khleh, ki khleh kita, kita. Ka la ïoh noh ïa. Ha. Haba dei bad ka jingtest pat ïa ki dohkha mynta ki la leh kumno? Haba dei bad ban test ïa ki dohkha mynta pat ki la leh kumno? Ong ïa ki khawa, ki kha, ki ba dei ki kha local. Ïa ki ngam kam ban ong da test ruh, namar lada da dei kiba don toxic ruh, ki la duh lypa, ki la ïap lypa. Ïa ki dei kiba wan ki Fisheries Department hi, ne ki jaka ki ri dohkha ki la dei lypa kiba long sir. Kim dei kiba, ki dei kiba wanrah im nangta shisien. Ka don em ka jingeh phi mynta ba la khang ban wanrah dohkha na bar? Ka hiar kane ka sait ha ka dei ka thei. Ka jingeh kan don beit shisien ba don ki jingïaid lynti kiba bakla ha ki nongsupply mar lane ha ki company ïa ka mar. Ki don ki jingkhot ne ki nongbam. Te haba don ki jingkhot ne ki nongbam te ka hiar ïa ka dei ka thei. Kumno mynta kine dohkha kim dei shuh na bar? Em, kine ki don 50% nang ïa la state la jong, 50% ki wan ki adjacent border. Border.